khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki dei president jong ka Mawryngkneng Block Congress. Mawryngkneng. Hooid, hooid, hooid. Ki dei Bah aïu? Bah Banshan. Banshan Jaid. Jaid Lawai. Hooid, te Bah nga kren nga na pud Nongsaiñ Hima. Oh, Nongsaiñ Hima. Hooid. Te nga kwah ban ïakren bad phi namar ba nga i ka MPCC ka la mynjur ïa u Bah Highlander. Te ka dei lyngba ka jingmynjur jong phi, ka mynjur ka MPCC. Oh, hooid, ka party baroh kawei ka la ïa man lang baroh kawei, la ïa syndet, la ïa ïa baroh kawei, la ïa ïa baroh kawei. Ym don shuh kano ka condemn kano ka aïu kan. Te na kaei ka daw ba phi jied ïa u Bah Highlander, namar u Bah Highlander ha ka election ba dep ïa khun pyrshah ïa phi. Kata ka dei ka jingstad jong ka party na jong ki por ki ba halor kan. Hooid. Hooid, na ka liang jong ngi kan long ngi ïa kane namar ba ka dei ka by election ngi ïa ka jingstad jong ki nongïalam jong ka party ba jrong ba kin jied u candidate uba don ka lad ba lah ban jop ha kane ka election ba mynta. Long ka mynta hi ka la long beit tang kawei ka long naduh ba sdang ngi la ïa pynbeit ka long ba. Nga ym dei ban don mano mano ba apply long ngin ai beit ïa ka rai ha ki nongïalam ki jong ngi ba ha halor. Ba kin shim ïa u candidate uba biang ban wanrah beit tang uwei khnang ban lait ka jingïakulmar. To, lada phi ong kumta. Lada phi ong kumta ba phi ai ha ki habor te long namar ba u kyrtong haba u apply ka tiket u hap ïoh ruh ka jingmynjur na phi. Phi ruh phi la mynjur lang em? Ngi la hap mynjur lang kan. Oh. Long ngi pan ïa ka suggestion na ki dei ki bor ba halor aïu ki i ba kaei ba bha tam ba aïu ba halor jong kata ka suggestion ba ai ma ki ngi ruh ngi mynjur lang halor. Hooid. Te nga kwah ban ïakren bad phi mynta long kane ka jingjied ïa u Bah Highlander ka dei beit ka jingkhrok ma phi ne ka dei ka jingwan tyrwa ïa u Bah Highlander ïa phi? Kam dei ba long na ka liang ka jong Bah Highlander i approach ïa ka Congress Party. Hooid. Te hadien ba la dep approach, ym dei ba ngi ong ba ngi leit khot ma ngi ba ngi dei ban wan ngi leh na ka party jong ngi, ym dei, ma ngi hi approach. Bad hadien ba la approach te na ka liang ka jong ngi ruh ngi consider ïa kane kaba la approach bad hadien ba la ïa pyrkhat ïa ki baroh. Ngi ruh ngi hap jingmut bad ki bor ki ba halor ba. Ka jingkren jong nga ka long ba balei ki bahaïing bahchal sngewthuh shuh ban mih bujli? Ka daw ka long ba bahchal kumba ka long ba mut, kitu ki para jong Bah David Nongrum. Hooid. Para jong Bah David Nongrum iwei i dei ba don ha ka kam sorkar. Te kam long kaba suk i ban kum ban shu resign na ka kam, ban leit sha ka kam election, namar ba ka kam election kam dei ka ong ka kam kaba mo, kaba ngi lah ban ai ka jingpynthikna ba lah ban jop beit. Lah ruh ban ym jop, te kata ka dei wei. Kaba ar pat kam dei ruh kaba suk namar ba ki dei kynthei suda. Para jong ki Nongrum ki dei kynthei suda, te long ka eh haduh katta katta kan man kin hap kin peit ïa ka ïing ne, kin peit khun ne, kin sngap ïa ka jingud paidbah ne. Te halor jong kita ki nongrim kiba sa shu i ngew ïa ka jingud jong ki ba ki ruh nang ki consider kan ïa kata kan. Ïa kata ka daw. Te mynta, haduh mynta lamar la pynbna ma phi u kyrtong. Ka jingïakhun ka long beit hapdeng Congress bad no. Kane. Mynta don tang arngut te kiba ïakhun. Kawei dei u NPP, ba pynïaid sien sien bad ma ngi. Don tang arngut sien don sien mano mano ruh. Oh, kumta mo. Ha, bad ïohsngew ïa ka kyrteng jong kiwei ruh na UDP lane na po PDF lane na no pat ïohsngew te na kata ka daw ka jingïakhun ka long beit tang para marwei. Oh. Para marwei. Te tharai phi sngewthuh kumno tharai haba ïakhun para marwei? Tharai phi don ka jingkyrmen? Ka lada ngi peit na kine ki, lada ngi peit na ka la dep. Ka party ka jong ka tylli. Ka party hi baroh kawei ki ïatylli. Te hynrei ka jingïapher ka long ba ha kato ka por ki candidate ki bun ngut ban ïaleh. Te na kata ka daw long ym lah ban ong ba long ban shu ong beit ba ban shu jop beit ym lah ban ong. Namar ba don tang arngut te mut ki post ki candidate ki bym shym la lah ban mih mynta ka mut kato ka mut ki dei ma ki ruh ki deciding factor. Shano kin leit shano kin snoh shano, kata ba ma ngi hap ban ïatrei shitom kan.